Kajing puli na kitab jing panpau kalanong gabakat saw kadukot kabaningkong hadu balay saw hadu san nga uyo anis ngalapin badha kami haloru lum sion ula yang ukun lang bron barengkat bad uladon shispa saw pu saw hajar ngun kibladon ya ka kerteng jung u bad ya ka kerteng ukpa jung u balatho hakisilang mat jungki ban ngalayo sngau ya kasur na beneng kabakum kajing kerhu ki umba bat kum kajing tiet jong uperthat bajam kata kasur bangalayo sngau kalalong kum kasur jong kinong tem dui tara ki batem yala ki dui tara bat ki arwai kajing rwai bathamai hakmat ka khen pada khamat ki saw jin thau ba im pada khamat ki temen kisan omdon nu balha benang ya kata kajing ruai lai tang kisispa saw pu saw hajar ngut ya kibala suspa na kaperthai kidai kini kibaya bot yau khon lang bron kat shibau len ya kini la suspa na pedeng jun kibriu kum kiso ningkong na kabantau blai padu khon lang bron badha ka shuntur jengki omlap jing lam ler ai na ba kilong kiba klem tho bria Yaktien jong utrai. Kajing puli na gospel bakut kat kum ulukas. Kalanong kabaar huway kadukot kabaningkong hadu basaw. Ha kata kapor ujisula khamir balui Eki baru spa bagi ano ialah kejing ai subha ha kejing kensiu bat ulai iru ya kawai kari kuntai kabaduk kabano artli kidamli bat ulaong shisha nga ong hapi bakani kari kuntai kabaduk kalano khampalat ban yeki baro naba maki baro kilatarwa na kejing pahu jengki hendrai makapat na kejing kerdu jongka kalano baro kat kaba kadon ban im ka gospel jong utrai